Te nga ong long ka klui nga ong. Shano ka kmie nga u ong hana. Kari ka aya khana ka khai ka. Welcome to Madiang Entertainment Channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss in any updates. Peit shano? Shibit i. I khaheh bad i khadeng wan shano? Sngew. Shipang la poi, te sa ïa shong khop ha ïung. Dei leit shang. Sngew. Dei leit shang namar ba i khaheh bad i khadeng shibit wan shano mo. Dei shong khop ha ïung. I dang i long nongkyndong ma sha shnong jong Bah Diang mo. Kan. Jong Bah i bynga thap i mo ba long nongkyndong mo. Bebar Isabel. Oh, te khaheh la wan. Mareh. Khaheh la wan. Nai ani ïa bun ha. Ba that sdei te khlang. Wah, kumne trei resa. Wah, nongta. Pa shano Isabel? Te ba te khlang. Ki ki sngi ba nyang pa? Peit te ka. Bad i khadeng la wan peit te. Ba, ki ba dia ki ba la. Leit bylla shano, khon no no te long. Ngi peit kot pa. Jynjar te bu. Jynjar te bu, ba dang ïa rit te mo. Ngi pynthei te. Ya. Ni, ni khun Bah Diang te mi thu i thaw su re no ba kumno, no ba kumno ni, i lam wir ki nga ta. I, o kan ei te blap sa da ka ni ni Bah Diang kan ni khun te riu te rau bad khun te saw ni thaw. Bong bu. Su. Ish. La khlak ka pyrthei ti kong. Baru khynrei du shynrang la. Su kai su plait blei da ka kynthei. Ka mrui ro pynleit briat shano kan khun la chong. Uish nga te. Lu jynjar ka khynrei ku. Tang bu bym ban se. La thaw ngat ka noh sip jot te hap su. Sha la ka sha ïap ndiam no. Okay, okay, li shim. Jaka shong i i, khaheh khadeng i wut. I, peit ei te i jynjar hi phi Bah Diang. Ta ka i ka jingjynjar i te. Bym nang batai shuh. Bon sa ka khon sa ka tui ni ka kam ka jam kan don. Ta kin Bah Diang ïa wan khnang shini ong ba. Nga ba bana ba ong ta i hep la phiat ka mo. Ti ong kin tip ïa i li kai shtei mo tip la ka daw ïu ba phiat ta i hep. La ka daw ïu pat mo Bah Diang ba phiat ta i hep. Tip shuh keiñ deng. Nga sngew u. La kit tu khar sha Bihar ne shano ne. Ka daw ka long kumno. Mynshuwa long ka shait wan lan tir ta. U shait wan buh wei tu khar ïa kata ka tir shano. Da nga kylli to, da nga kylli na kata ka lok nga, ka ong bu, u dei u dkhar bu wan ai tir online. Te ha ka bu saw sien pat, u la online kylla pat ïa ka lok nga, u la kit sha Bihar. Ta ka daw kan. Naduh kata ka por ka shu ïeh ïa nga phlek ni ki khon. Kano kano. Nga pat shu marwei marwei kumno ka jingjynjar te bym nang ong shuh. Ni kini kini ka la jynjar hi ei mo. Nga phone shisien ïa uto u dkhar. Long number phone jong kato ka lok nga keiñ. Nga phone uto u krian uto u dkhar. Te nga ong long nga kylli nga ong shano ka kmie nga u ong hana. Kari ka aya khana ka khai ka. Mut kynduh ka diang kumta. Ni phui ro. U ong bu ka mut ka la bud trok te. Ha? Bu ka lok nga ka la bud trok bud pew. Oh. Ta keiñ. Kini li thot shi shano keiñ. Ïa la jong ha ka duk. Ki khon ka nun i shano. Jynjar ba dia. Shish. Sa kano ka khon ha ka ïit ksew pynong. Tang bai jingbam ksew rum i la ïoh, sa ka bai jingbam khon. Bym nang ong shuh ni. Sa bu long phi ïoh nga lei. Kato ka kmie ruh da kha khon sukha sngkha ar ar ngut. Ta ka daw ngi sa i bor nunu. Dei bu kha tang wei wei te. To shuh se. Dei bu kha tang wei wei. Bon ïa nunu. Sngkha sngkha ar ngut. Kha ar sngkha la long saw te. Hano i la khlieh lang te bad khun ruh bad khun rei. Kano i ka dei ka khon nong kpa. Kano kano te. Te u rei wei. Long mum dei rna nanga kan. Hish, ni sia ta. Te khun trai phi kano? Trai khun heh kano? Te kano i ruh ka dei khun nga. Te u sa dien, ani mi thu i thaw nga. Te tiang da klui breu, kano khun phui hap da ñiew shuwa te. Kan mau shu ka la bon. Ni ba wan teng teng te deng mo. Ta kan. Ni bu ong te, ïa la jong la kat bun pliar ka dang ïa kyrjoit ni ka khon te ni. Ki men ken ba diang ni, da la bu sa toi kat kini te. Bad khun briew, bad khun ksew, bad ni, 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 ni. Ta ken kong. Dam rui ron liam na. Ki khon la jong. Leit briat shano. Mban se te. Sa kani ka khon ruh ha ka ïit ksew ni. Bu ong dam rui ruh. Ka shu ïa liah lam wir te shu ksew, shu ksew, ksew, shu ksew. Hap rui shu bad ksew, shu bad briew noi te ni. Ba i jynjar pui. Jynjar ni ba hep kam kan te hep kam ni ken. Ta ken. O ka to sngap. Ka ong hla te la kai ka. Temian berbau ai tip. O ap da leit te u sha nga kong mo. Mo de. Hi ba dang chut long wir kai. Ai nui. Nui te shu shim ïa ka jaiñ shu shim ïa ki. Na na ka ong. Long. Wan kai tiang tiang shu para tang ka sham duit tenang. Ap le teu ka sham duit. Mo. Shi shong khap teu. Mo. Ri tu khana bat i kha kha dang teu. Te shalang ïa pa. Ta. Te shalang ïa pa. Ta kan ta. Te shalang ïa pa. Ta. Ni nga te ino di sar eh ni sma kan jing eh nga te. Bun sini ki ksew. Wa kan tip ti ba dang ngi ro. Tip ba ti sha kumno mo. Sa ka i che ing sa i lati ni tip leit tiew da ka um yu ni. Ni eh sngap sngap eh sa para ta da burom ong eh. Jadi jadi eh si lei no. Dia. Si lei no pa. Dia ong eh. Sa da di sha ma ngi da san wan stick khun ni san raj ni. Ka i la ngoi che tang ka sha ro. Yes, ya. Mati isma eh. Peit sa ki khun jingja ing ni. Yes, eh. Ani. Ki ja kai shim, shim. Iba diang la da kloi ke chana ni. Shim, shim lang tu. I la da kloi ke chana ni iba diang. Ni. Wong bym don tu ka ai tu. Ka sha ïa kata sui sui duit shibit. Khei, li kai no khei. Li kai shi shi no. Ya, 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 la kai no. Khei, ya li kai. Ni blo i lem wir khni i khaj. Ta kan. Tu ya duit, ya duit na tu ka sha. Shu, khei li kai. Ki ong kong wit ni ki khon ta ni. Te kumno ki khon ki ktu phi stay ïa khlaiñ? Oh, ba diang la nang khan ïa heh te la khan ïa khlaiñ ïa mynta. Oh. Dei ruh kum por dang rit te. Oh, don ba khan ïa shait ïa khlaiñ. Tang ïa kham suk te long da lait na ka pang da shitom te long la kumei kpa la kham suk. Kham pher. Oh, da pang da shitom te ni jynjar phui. Kong ngan ïa wan ïa lam lang shini kin tang ba ki ïa long skul te ba dei. Oh. Ka dei mynta por skul te mo. Jynjar. Dei, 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 tang sha. Nga la sngew kdang te. Oi, kin. Dang te. Sun ïa da mo ba dang ding kdang te ding dep bam cha te da wan ïa. Oh. Ta ni ra ta da la kdang te sha buh ra. Mo. Ah, dang dep bam te. Oh. La dih ra. Tam ïa ra sa ïa duh pat. Da ïa wan biang hi te mo ba dang. Ah. Shu pynbor ïa bur kdang ra tam ïa hat te. Oh. A few moments later. Ni ba diang i la ïa dep dih sha te hap ïa leit noh hi la miet te. Oh long ïa leit noh. Ïa leit noh. Ba la miet pat te mo. Sa se khun ra jan wan skul te ba dang. Oh, ta. To ai leit suk ta. Oh. Ei, Saber. Da ai wan mut sano. Wan ai khublei i. Ka ka dang mut leit noh. Ta ni na ïa shong suk ai mo. Don bok ïa leit tip sngi mo. Ïa wan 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 sano wan. Ïa khlaiñ. Don bok ïa sha ïa khlaiñ mo. Ïa ai khublei, ai khublei. Ïa kami pa mo. Ai khublei ka dang ka. Bye. Ïa bye bye kan. Bye mo. Bye. Sa wan ka biang kha la pat mo. Ta. Ba dang nang bok thei da nang shait nang khlaiñ ba nang la pynbiang ba diang. Khun mo. Ta, khun dang leit suk ta. Don bok shu ïa tang ka jingkhih krat hi kawei ba donkam mo. Shu don bok ïa tip sngi mo khun. Bye. Bye. Bye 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 no kan. Bye bye bye. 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 Okay ta. Dang leit suk ta. Ah, ta ba diang. Ta. Ipa, ipa. Plie. Ke he ro. Kadang ong mane. Kren ne. Angut angut ong ne. Ikin ching kso ro. O ye ye ta wa. Ko ching ne. Oh. Ong kin ong phei pat ong phei ro. Ong nga ro ong. Ong kin ching di sha ro inut ro. Olong ïa ong ka heh ro khadeng bu u kynching. Ta pliang ta ki ba ha ïung. Wan shanui la long ba shu wan insult. Dei kyn ei. Hom nia ba ïa dih sha ro. Ki dang ïa khñi te. Dei na kata ka daw mo ong plie ïa khñi nui. Te ui snu tharai. Toh, mli ïa ra. La thaw duk ten liam non ïa. Ai ta ka bam bang ta ka bam thing ro miok kai leit kai. Mo. Kai. Dei tyrwa sha ba diang shibit nai treh shu da i mo. Sngi troi pri te. Da mi to ni nga la kyrhoi ka lad. Ni mi don briew ai ni jar jar kini sa ai ti lei ju ba diang mo. Sabel. Mi ba. Ba diang. Oh, ba diang. Kini kam ïa kong? Ngi urmat i ma diang te, i ma diang cha i mom don briew rup ni jar jar. Oh, i klam sa jur te ni ka ïing lai wai te. Le sa hang te rum. Oh, kumno kumta nga sngew ma diang ruh ni chi ju ba sa wai te mynshuwa. Oh, i sa wai ke mynshuwa tang ba i le thied na ma diang ke ngin ïing tang ba i lai wai ïa ngi pat le jong pat i la sa hang te rum. Oh, phi ong kumta mo. To kata ta. Ïa leit noh ngi mo, khublei mo. Ih, noh i kumta. Sula long i kumta tu bru ong na ba la thied i kane ka ïing. Oh, dei kane i trai ka ïing tu bru ong te rum te ei. Na dei trai. Dei kane i mo trai. Dei trai. Ya, i lei lei. Wah, te me ba. Oh. Wah. Senang pa. Ya. Ba la wan khreh ruh khadang. Oh, hangno? Tei. Wah, ba diang shongkai mo, ah? Oh, shongkai kan? Leh shong. Ah, shu ïa poi. Lem ka jingpyntip. Kumno phi ïa poi shano? Tip sa ba diang wan wan kyrkieh. Oh. Wan kyrkieh. Tama phi la sah hangne mo? Oh, la sah shano? Ïa la wad hate haneng. Hate ba sah mynshuwa. Tama ong sah ki re, wan wad kan ïalap ïa ong, oh, tharai hangne. Kdup pat i me ba halai. Oh. Namar pu nga la ai wai noh katei. Ta ka nga la thied noh no ïa ong. Ta kata. Te shisien phi ong ba wan kai te phi ong sa ai wai no. Mynshuwa sa wai kan. Tang bu mynta hadien pat Long nga la kham ïoh te i khiang mulu mala nga thied la jong na ta. Ta ka ni shu ai wai na te pa nga sah ni long. Kei me ba lei. Krai ka Isabel i ai wan ai khublei i. Ïa ka. I la khublei phi ba diang ni la ha mo. Ka shu mulu mala sha. Ai Sabar. Ïa wan ai khublei i. Ïa ka. Wut. Ïa di ka tu ka di mo. Oh, nyu ka tu. I la ïa he. Ai khublei, ai khublei wut. Ai khublei kin. Ni, ni, ka ang, ka ang. La ïa he ni sia khulung khai. I la ïa he khot i di sendang mo. Ai khublei, ai khublei ka dang i ka. I ni sia khulung khai ïa he khot. Dia payam. Sa ai khublei kan. I la he mo ka dia mo. Ah, khublei he. Khublei he. Kash. Ka nia ba breu sana ni. Tu ïa, mandur ni mulu mala. Kai ka ni lei la kai ni stay. Kai. Kai kan? Ni la suk. La suk ba diang la ïa he ni sia. Okay, la kham suk ni dit. Ni ki ïing phi tu ba diang la stai bha. Ni ka stai shano shu mulu mala kumne. Ïoh shano kum kane mo. Kat kane la ïoh ta. Ta ka long ïoh ma kane ruh long ba ka jingtrei shitom, ka jingïakunai, ka jingïa long leh kredit ta. Ka dei. Tang bun ïoh bun pyndap ïa u siang. Da shu leh pahuh tang ïoh shano. Ka dei ba dei. Long hap tip bun byrtia, hap pyrkhat ïa ka lawei la ong. Kata hui. Te phi kong stay long ïa khlaiñ nang na na? Oh, ïa khlaiñ ta don tang te phi khlung ba heh shu leh sit mo mala ta ma lem ïalam hi de. Oh, i dang pat khon khlaiñ. Oh, ïa khlaiñ. Oh. Tang ba oh, man ïalam ruh ka. Shu khlaiñ teng teng ma. Oh, ka dei la jngai. Wan kali jngai. Ka dei. Nga ruh mynta shu ha ïung beit leit trei leit ktah ruh ni. Sngew la. Sngew thait te leit trei leit ktah. Ki ju trei kam dei ma diang ba diang nang sngi. Nga shu trei ki kam kharbilor mulu mala. Shu im jakpoh tang ki kharbilor, khar plastik surok surok. Toi te ïoh kam ïoh jam shano. Tang ta kam kharbilor ruh la ïoh kat kane ki ïing ei mo. Ta kan. Ni ka nujor ba mynshuwa te phi la bit la biang ba mynta hi kane mynshuwa te ei mo. Shu mulu mala. Ta ka ïing khun kti ruh i pher te ba diang. Mynshuwa te i syn ei hi ba diang. Ka dei te ka dei. Oh, sha, phi stay. Ïa don nam don na kong bro bu. Ïa tyrwa sning, ïa tyrwa masu. Ni tip sa ba diang ba. Sngew ngi tu khana dei mo. Tip da li tip ba ïa wat shnong tu ïa ïa. Okay, nga ong ngan thied. Masu iwei tu sning arta. Tip ïoh nam ïoh tip. Millet na ba diang. Nga ong ngan pynkhawai dap sniam tu wei te. Ïa no ïoh ba dang kupri. Tu ksew. Sa ïa wan kan. Mo. Da la pynkhawai nga la. Santa shi bnai la dei te por. U birthday te. Long ka dang. So pynkhawai birthday sa ba dang. Te da u ksew ma kane long hi briew hi te. Don la ka jong ka por ban dap sniam, don la ka jong ka por ka sngi kha. Ka ju ïa ong. I te shano i. I pynkhawai beit te dei ma kane u ksew ruh. Ta kan ïa ong ngan thut te masui, masui te. Thied tang wei la dap wei khawai rit ma. U sning te ata. Da dei bu. Don bu tyrwa sning tyrwa masui sa phone liang kong mo. Muda. Ïa da dei ba ïoh sa pyntip ïa mo ba ïa. Sa phone ba mo. Ho. Te phi siar sa ïa wan khnang kai. Sa ïa wan lang bad jong i kynum. Ki khon ki ktui re wan ïalam lang bad khon. Mo. Biang. Ka khrit phui deng ta mo. Yes, te deng. Hus. Chukong ini jeng dei pur tlang. Tadi rumah lah jembam kami sini. Wah, ai kat ni la leh bha ken. mem long. Wanrah sha lei. I bu ïa rui ksew bu ïa. Japoh ja ing kumno ni siat. Ïa do jo ïa ka sma ksew. Siam ju ju char te yung i namar bu sma ksew. Ne. Phi la kham ïa sbun nangta. Oh, sbun ka la kham sbun hi ba diang mynta. Mo ei mo. Oste.